ki jingsngew shitom kiba don hapdeng ka jingeh kaba don, kaba dei ki jingeh kaba phi mad lyngba ka jingïadei jong phi shi kurim, u lok bad ka lok mo, shi kurim, ka mynta ki khun bad ki kmie ki kpa, ki kmie ki kpa bad ki khun, ka jingpang ka jingshitom, ka kamai ka kajih, ka ïoh ka kot, ka jinglong samla ka jong phi, kaba ki jingpynshoi kiba bun jait, kumta shibun kiei kiei phi don ha ka jingim ka jong phi. Kane ka dei ka miet kaba U Blei un pyllait luid ïa phi na kita kiei kiei baroh. Hynrei shuwa ba ngan duwai nga donkam ba phin sngewthuh kawei, ba ngim dei ma ngi kiba lah ban pynkhiah, ym dei ma ngi kiba lah ban pyllait, ym dei ma ngi kiba lah ban leh ki kam bah. Don kawei ka kyrteng kaba lah ban leh ki kam phylla ki kam bah, kata ka dei ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Phi donkam ban ngeit na ka dohnud baroh kawei, lada phi ngeit shisha phin ïohi ki kam bah kein. Wat nym ngeit ha nga u briew, phi lah ban disappoint, phi lah ban duh jingkyrmen, phi lah ban duh mynsiem. Hynrei ngeit ha une U Blei uba lah ban weng noh ïa kine ki lum bah na ka jingim ka jong phi. Ngeit naduh ka dohnud phin ïohi ki kam bah. Ka jingïadei jong phi ha ïing ha sem kan pynbha lut. Phi donkam ban pynkohnguh iwei iwei, donkam ban ïashong ban ïakren. Shuwa ba ngan duwai 5 minit, 30 second ngan shim iwei i testimony. Ka don kawei ka jingjia, don i bah i phone ïa nga, i ong, ïoh te nga, ma nga bad i kurim jong nga shu ïamai man ka sngi man ka miet, mynta la da katno bnai shu ïamai, ym don ka jingsngewthuh, nga la sah la ka jong, nga la sah la ka jong, ma i la sah la ka jong. Te nga ong ïa i ba ngi donkam, phi donkam ban pynrit ban pyndem, donkam ban shong ban ïakren ban pynshai iwei iwei. Te nga la ïa duwai ïa i, nga la ïa duwai lang. Ka wan ka jingshai kein, ka wan ka jingshai na U Trai, mynta ki la ïa suk lang, ki la ïa sah lang, ki la don family ruh, te ki la don la ki khun ka ïing ka sem. Te kaei kaei kaba bha ka jia, dei haba ngi aiti ïa la ka jong ka jingim ha U Blei. Te ngan ïalam na ka por ha ka jingduwai ïa baroh mo. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga wan ha kane ka por ko Trai. Trai, men tap ïa nga da ka snam ka jong me ko Pa. Ïa ka jingim jong nga, ïa ka ïing ka sem jong nga baroh men tap da ka snam ka jong me ko Trai. Jisu, nga ainguh ïa me na ka por. Mynsiem Bakhuid, nga khot sngewbha, wan ban control ïa ngi, wan ban ïalam ïa ngi, wan Mynsiem Bakhuid ban ktah ïa ngi na ka por. Ha kane ka por, ha ka kyrteng ka jong U Jisu, nga kren kano kano ka jingpang, ka jingshitom kaba don ha ka met, ha ka kyrteng ka jong U Jisu, kan kynriah noh ha kane ka por, kane ka khyllipmat hi. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu, ha ka kyrteng ka jong U Jisu, ha ka kyrteng ka jong U Jisu, pdiang ki kam bah ha kane ka por. Nga hukum ïa kane ka jingpang, ka jingshitom, ka jingpang kiba heh kano kano, ki jingshitom kiba long kiba pynkordit kano kano, ki jingpang, ki jingkhrew, ha ka kyrteng ka jong U Jisu, nga ïuh rait ïa kine ki jingpang baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ki khohsiew kin dem, u thylliej un phla ba U Jisu Khrist dei U Trai. To pdiang ha kane ka por ka jingpynkhiah ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Pdiang ha kane ka por ka jingpynkhiah. Pdiang ha kane ka por ka jingpynkhiah kaba na U Trai. Pdiang ha kane ka por ka jingpynkhiah ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Nga duwai ka jinglong kawei, nga duwai ka jingïatylli, nga duwai ka jingïeit kan don hapdeng ka longïing ka longsem. Kano kano ka jingbym sngewthuh jingmut, kano kano ka jingpher jingmut, kano kano ka jingeh kaba wan ha ka longïing ka longsem jong ki khun ki jong me ko Trai. Nga duwai ko Trai ba men intervene ma me ha kane ka longïing longsem jong ki ko Pa. Men wan ko Trai ban tuklar ha kane ka longïing ka longsem jong ki khun ki jong me. Men pynbha ma me ko Trai. Kiei kiei baroh kiba la pynsniew, la pynsniew dur, la pynkylla dur kane ka ïing ka sem da kaei kaei kabym sngewtynnat ko Trai. Ha kane ka por nga duwai ko Jisu ko Trai ba men kne da ka kti ka jong me ha kane ka longïing ka jong ki ko Trai, ban men pynbha noh ïa kane ka jingïadei jong ki shi kurim, ka jingïadei jong ki bad ki khun ki kti jong ki, ka jingïadei jong ki shipara ko Trai, ka jingïadei jong ki bad ki bahaïing bahasem ko Trai, ka jingknieh jaka knieh puta ko Trai, kan don ka jingsngewthuh jingmut ko Pa. Kiba leh ka business nga duwai ka jingroi ïa ka business ka jong ki. Ka pule ka puthi jong ki nga duwai, kiba dang don ha ka jingpule nga duwai ba ka jingseisoh kin ïoh mad ko Pa ha ka jingim jong ki, kin krie kiew shaphrang ha ka jingpule ka jong ki ko Trai. Kiba ap ïa ka kam ka jam ko Trai nga duwai ïa ka jingkhang kaba la khang noh ha ka kyrteng ka jong U Jisu, la plie noh ïa ka jingkhang ha kane ka por. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu pdiang ha kane ka por ïa ka jingkyrkhu kaba na U Trai. Kano kano ka jingkhanglad ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi pynpra noh kane ka por. Da ka iktiar ha ka kyrteng ka jong U Jisu, ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga pynbna ha kane ka por ba la plie ki jingkhang kiba la khang baroh shi katto. Nga duwai ha kane ka por kino kino kiba khmih lynti ban ïoh khun, hynrei la slem slem ba ki khlem ïoh ïa kata ka good news. Hynrei une u snem, une u snem, une u snem, ha ka kyrteng ka jong U Jisu kin mad ïa ki kambah. Nga duwai ki kambah ko Trai ba men leh ka pla khun ki jong ki ko Pa. Nga duwai kane ka pla khun kan long kaba seisoh ko Pa. Nga duwai ko Trai kan long kaba seisoh kane ka pla khun ko Pa. Kan long kaba skhem ko Trai. Bad nga duwai ko Trai ki khyllung kiba kin pun ko Trai kin dei kiba koit kiba khiah kiba khlaiñ ko Trai. Kin long kiba roi kiba seisoh ko Trai. O nga ainguh ïa me ko Jisu, nga pynkhraw ïa me ko Pa. O men leh ki kambah ki kam phylla ko Trai Jisu ko Pa. Nga duwai ko Trai kiba don kiba ong ko Trai bym don ba ïeit ïa nga, bym don ba sngewthuh ïa nga. Nga long marwei ha kane ka por nga pynkynmaw ïa ki ba me long U Blei jong ki ko Trai. Me long U Blei jong u David, jong u David, me long U Blei jong u Joseph, me long U Blei jong ngi ruh ko Trai. Bad me long U Blei ruh jong kita ko Trai kiba sngew ba kim don mano mano ban ïathuh ban kren ko Trai. Me sngew ko Trai ïa ki. Bad me ïeit palat ïa ki, bad ka jingïap ka jong me diengphna ka dei ka khubor kaba bha tam ko Trai. Ba me ïeit palat ïa ngi ko Jisu ko Trai. O nga duwai ki kambah ko Trai, men leh ki kambah, men leh isynei ko Trai. Trai ñiad ïa ki ummat ko Trai, map ïa ki, map ïa ki jingduna ka jingbakla jong ki ko Trai, ban ñiad noh ïa ki ummat ki jong ki ko Trai. Isynei ïa ki ko Trai, pyllait ïa ki, ai bor ïa ki, pynshait bor ïa ki ko Trai. Me dei U Blei bym ju kdew kti ko Trai. Me dei U Blei bym ju kdew kti lano lano, mem ju pynrem ko Trai. Mem ju pynrem ko Trai Jisu. Ka don ka jingai ei ko Trai, ka don ka jingkyrkhu ko Trai, ka don ka jingpynkylla na me ko Trai. Kam don ka jingkdew kti, kam don ka jingpynrem na me ko Pa. Trai nga duwai ko Trai kane ka por ba men shna dur iwei pa iwei ko Trai. Kiba ïohsngew ïa ka khubor na u shakri jong me, bad kiba ïohsngew ïa kane ka jingduwai kaba lyngkot ko Trai na u shakri jong me uba rit na kiba rit tam ko Trai, nga duwai kane ka por ko Pa ba kin mad ïa ka jingkyrkhu, kin plie ka dohnud ka jong ki ko Trai. Ba kin pdiang ïa me kum nongpynim ïa ka dohnud ka jong ki, ka jingim ka jong ki ko Trai. Ki donkam ban plie noh ïa ka dohnud ka jingmut ka jong ki ko Trai. Ba kin khot ïa me ha ka mynsiem jong ki, ka dohnud jong ki ko Trai. Ba kin ai lad ko Trai ba men synshar ïa ki ko Pa. Trai Jisu ko Pa. Nga ainguh ïa me ko Trai. Trai, ha kane ka por nga shakri, ha kane ka por nga shakri, ha kane ka por nga shakri ïa kine ki mynsiem kiba sngew niam, kine ki mynsiem kiba sngew balang, kine ki mynsiem kiba wanrah ïa ka jingkhanglad ban pdiang ïa ka jingkyrkhu na U Trai, namar kine ki jingsngew niam, ki jingsngew pher niam, ki jingsngew niam baroh ka pynkhanglad ban mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga kdiah noh ïa kita baroh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu, ki mynsiem sngew niam, sngew balang, sngew biang, sngew nang lut, sngew stad, sngew shemphang ha lade ka bor la jong, ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga kdiah noh ïa kita baroh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga kdiah ïa kita baroh. Trai, me long U Blei jong ki kambah, me long U Blei ki kam phylla ko Pa. Me long U Blei ki kam phylla ko Pa. Synshar ma me ko Pa. Synshar ma me ko Jisu ko Trai. O ko Pa, me leh ki kambah ki kam phylla ko Pa. Nga duwai ka jingpang cancer, ka jingpang kidney, ka jingpang tumor, ka jingpang shini, ka jingpang ka BP, ki jingpang kiba bun jait, ki jingpang kiba bun jait kiba ktah, ki blood cancer, ki cancer, ki breast cancer, ki cancer kiba bun jait, ki kidney problem, ki blood pressure baroh, ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga pynbna ka jingpynkhiah ha ka kyrteng U Jisu. Ka jingktah ïa ki khmat, ïa ki shkor, ïa ki shyieng, ïa ka jingbym lah ïaid shibun, ka jingbym lah dem, ka jingpang kine ki tyrpeng, kine ki joint baroh, ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga pynbna ka jingpynkhiah ha ka kyrteng U Jisu. Ka ktien jong me ka ong ko Trai, me la phah ïa ka jingpynkhiah, me la phah ïa ka ktien bad me la pynkhiah ko Trai. Nga ainguh ïa me ko Jisu ko Trai. Nga ainguh ïa me ko Pa. Sha me ba tang sha me ka burom ko Trai. Shim ko Trai Jisu. Kiba ngeit ko Trai, kiba ngeit shisha kin ïohi ïa ki kambah ko Trai. Namar la dep weng ïa ki lumbah, la dep weng ïa ki Goliath na ka jingim ka jong ngi. Haba ngi ngeit ha me U Blei jong ki kambah, U Blei ba long halor jong kita ki lumbah kiba ngi ïohi ko Trai. Lada ngi ngeit shisha, lada ki ngeit shisha kin ïohi ïa ki kambah ki kam phylla ko Pa. Namar me dei U Blei uba ju sngewtynnat ban leh kiei kiei. kiei kaba phylla ha ka jingim ka jong ngi. Me dei U Blei ba sdang thymmai kiei kiei baroh ko Trai Jisu. Ngi ainguh ïa me ko Pa, ngi ainguh ïa me ko Jisu. Kyrkhu ma me ko Trai. Jubab ko Trai ïa ka jingduwai kaba la bun bun snem jong ki ko Trai. Don na pdeng jong phi, phi duwai, phi ong nga la slem ba nga la duwai ko Trai. U Trai u pat jubab. Ko kiba ïeit ki jong U Trai, kane ka dei ka aïom kaba U Blei un jubab noh ïa ki jingduwai ki jong phi. Wat nym man thait, wat nym man thait, wat nym man thait. Kane ka dei ka aïom kaba U Blei un jubab noh. Bad phin ïohi kata dei haba phi sdang ban shaniah ha kiei kiei baroh. Phi sdang ban shaniah lut ha U Trai. Surrender lut, pynkohnguh lut, aiti lut. Phin ïohi ki kam bah ki kam phylla. Trai, nga ainguh ïa ka ktien ka jong me ko Pa. Sa shisien me long U Blei uba phylla, U Blei uba lah ban shna dur, U Blei uba lah ban ai ka jingjop ha ka shi khyllipmat ko Trai Jisu. Pynbha ïa ka longïing ka longsem jong ngi, iwei pa iwei ba don ha kane ka group ko Pa. Kiba donkam ïa me ko Pa. Kiba donkam ïa ka kti ka jong me, kiba donkam ko Trai ka jingleh isynei jong me. Kin mad bad kin ïohi ïa ki kam phylla ki kam bah ko Pa. Ngi ainguh, ngi sngewnguh ïa me ko Trai. Sha me ba tang sha me ka burom baroh kawei ngi ai ko Trai. Dei tang ma me ba dei hok ban ïoh ka jingmane ka jingïaroh ïa ki khun ki jong me ko Trai. Sha me ba tang sha me ka burom ngi ai ko Trai. Ha ka kyrteng Jisu ngi duwai ngi pan kane baroh. Amen bad amen.